Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai api baro hagani ke janmit ngidon but way uriu pau khmat unoy side an balakha marang ba hangte hapo high court but yauba kibobun kila itu itau but ita ide iba vivan kenta senior advocate hangte hapo Meghalaya high court but nginyakaran but I halor kimat kijura kibaidei but election MLA R1000 arpulai kamtam hakabaidei but ki khubor jong jing sam bisa ki kartu kane ki kartong ha ki constituency bapher kublai ba namta kapor ke jong phi ba pila palait namta no sai ba kublai shibon ye firu nga so snei ye fi namar ba ka jing bun kam ka jonga ngam shimla ban khod ye fi ha ka jaka ka ba ngala ban suk ban ya karen ban e lani hayin jonga namar ba nga de ubriu ba ya bayang ba mare sum seneng to kublai shibon ye fi ki pai ba lo kamjo ngai kublai ba kawi ka bagi kwa ban ya karen bat phi kumu no ya side an ni kwa ban tip na kalyang jo ka an kadon I am ka jing te jing khum ya gini ki kartong ki bakwa ban ya khon ya election but ki basdang man pendon kam da pisa nadu kini ki banai ki babenta but ter hadu nda poi ka singi thap vote ngala yo I haki social media ba haki newspaper ru ba ki don kini ki reporting kaba ki candidate ki would be candidate ki paran kam da ka spa da ka pho ban penbe dia ki voters kamud yo pajba te tang na kani ru philala ban suthu kamud kini ki candidates ki banyale election kamud kimdon kata ka capacity kata ka jinang ka jing start ka jing tip ya kan ka kanun nata kada ki mansi ban paran kam da ka pisa bad la suthu lupai lasi kidai tang ki khilung khangna kidai ki breu ki ba anna ki ba don tang kasba ka fo yes ngalayu I kata pat ka reporting kalong very clear te hato kadi ka kam be an ban sam pisa lupa na du menta lani kam lani ki sha be kat kum ga an Pinapuli yakani ka Representation of People's Act 1951 hangtu kadan ka an ka ba ong corrupt practices and electoral offences te ka section 123 pinlab ya kata handrai haba karan par yakini ki freebies ki ba shwa ka election shwa ban wan kani ka model code of conduct kaladan kani ka jing sam pisa kaladan kani ka jing thap pisa ki account shipo 1000 san 1000 khatsan 1000 bat ni osno bhai kata nakapor te katkum ka jingtep ka jonga run na filai ban attend meeting kini kinong trai kenta kini kinong trai sngi nong trai bela kiyong bangi hamare kini ki political meetings namar ba kiyo arar 1000 te don ru ki ba yor san 1000 te kata ka jingkeli jong phi kalong ba whether it is a corrupt practice hanga hi nga shem ba kamdei ka corrupt practice let's say kalong immoral kalong ki kalong immoral kalong kabi side met kalong beain beriti te hanga hi nga so ba kamdei ka corrupt practices kaban kabar hakade ka section 123 jong ka Representation of People's Act 1951 handrai dalelei ru ngamla ban yaisha lani ban kongo ban accept ba kade ki babaha ba ki pajba ki jongi kinsha penbit kinsha pelong dependent yaki tang nakadaw ba ki kwa ban yoy ka vote ka jongki ngasno kawai ka bang kwa ban ongi ki paiba kalong ba naman nakadaw jong ka jing duk ka jing lanot ka jing sosat ka jing duna ka jing yo ka jing kot bat ki don kini ki hespa haba ki kloi ban ai ya ka spa ka pho ka jongki ka banga hanga ngong ba ka dei ka black money unaccounted money ngasno shimbe kamlong rong re haba ka hab bo pne jong phi ti pinle kamno shimbe uwan man pinbe je phi da ka pisa da ka pho shimbe kiwan terwa TV kiwan terwa fridge teng kiwan terwa ambulans yu ka snong ka thangong shimbe nama ka tu ka pisa ka di kam pisa bom hok takadaw ki pajba pan kim dei ban bodin ya kani ka jingai jong kini ki brio ka belong ka pisa bom hok da ka ba philai ban pran kam ya ka khti ka mon jong phi lani khti ka diang jong phi ba phin bod ya community ta ki jai brio nga so ba ki pajba hi ki kani kari tiblei let's say
Hakini ki kindat sne mentang ilalap bakadon kani ka jing penbam bisa badyang badman. Lasi ki bre ki ba nang ki ba start ki ba tibre ki badon ta ka jing tip ka ba tikna bhai ka jai banri ka khando ka siam kim wan sa khamar namar ba kim don kata ka bor kata ka jing kata ka capacity ban compete ba ka jing don pisa jong kini ki bre. Te haju ka poru ki juang ba ka politics ka dirty. Politics is dirty. Hanga hi ngaso baka politics kamde ka belong dirty. Handai ki breu ki bam don ka jingnang ka jing start ka biang. Handai ki biang palat ka sba ka fo. But kum kita ki jai breu ki one manile election but ki pajba haba ki jet kum kita ki jai breu ru makiru ki long dirty lang harju ka por. Ki don lang harju haru. Nga ngaso ba wala kam long behind. Kat kum ka ahin jong ka People's Representation Act of 1951. Handai ngawang ipi ba kalau day bandon ka ahan ka kanun ka bante la kami kini kumi kini ki jingai jong kini ki breu ki bakwa bani election bar nga ngalap run ka por sa kapor haba uno officer phikwa kanu ka wakodar lani phikwa ban pelaj ka bilwin pelaj ka yakini ki pisa phili ai pisa you bribe them katur ki ong ka illegal gratification but kumita ki jai breu kita ki officers ki ngat haka ain kanun haka Prevention of Corruption Act kidon ki bangat haki section 420 kum kini ki breu ki ba shemi kini ki pisa kamur ki bishim bribe